Saya sini mana ke porang adap dah ke jus ngungu you try. Ya ke ba ngidon ni ke Shillong light lengkoi but ya ke ba ngi ke ka mariang ke ba internet kat ke ni ke Shillong ke ba internet kat ke ni. Ba ke don ru ke khubor ngeit ke ni ke por na ka benta jong ilang iwe piwe ke ni ke por ke ba menta. Ba ke khubor ke ni ke sngi ngeit kan long jingger khu yang ilang iwe piwe. Cuai ke tang ko ban ai khublei fi iwe piwe baro ha ke teng ke ba tiang tam ke jong U Jisu Christ. Ba ni piang su bai viru isya ke channel jong ke Potternet. But nagasgi nang yai sengap yu ketien ke jong Balei. Bang ngeit penang yu ajementoy jingker ku lang bakini ki jing hikai bak jing pensengau ki jing alap. Naga ketien ke jong Balei. Hang ni ke por kwa ben kren ni ke subject bagata ka long. Balei nginget yu Jisu. Balei nginget yu Jisu. Don ki brio ki bakhen yu Jisu kum wei na kitiki nong hikai. Ki ong ya kata bak jing hikai ki jong Jisu si sha ki long ki bakrao. Dan the way pa unong hikayo bakam start ban U Jisu ni kita ke jikai ki bjiliu kumba U Jisu u hikai la ya tho ingi si sien ru ma la dan utau brio u riu spa u riu samla u bariu spa wan ha U Jisu but u nyau ya U Jisu tang kum uwei na kita ki nong hikai bobha but wan U Jisu ngi puli ke ni ke pon Matthews kulong bakhat kandai ni de khot khat riu ga ong hakmiru uwei lawan bo la ong ha u ko no hikai babha ngan le ya ka babha ayu bangan yo ga jing emom jikot uniu brio unyo U Jisu kum uwei na kita ki nong hikai babha don ki brio ki nyo U Jisu ru kum uta u prophet le uwei na kita ki nong ye thu lupa ya ka niru ngi shami na ka gospel ka jong u Matthews ka nong ba khat riu kini ke khot ke bakhat lai ter habau Jisu keli kesenran ki jong u wong ki brio ki yong ayu shapang jonga ba kini ki brio kini ki senran ki le thu ki ong kum ni kini ke nong ke ba khat riu khot khat sau ka ong kum ni kila ong ti don ki ba ong u Yohanes u nong pen baptis ki wei ti u Elias ba ki wei pat u Jeremiah le ni wei na ki nong ye thu lupa fi ki brio jong ka perthei ki nyo U Jisu kum ta Bau de wei na kita ki nong ikai ki bakrao, wei na kita ki nong itu lupa. Ba kum ta ter ki nyau U Jisu kum ta. Pila da shunyo ban ong nong ikai ba bon ki nong ikai ka perthei. La da ong ba ban ngeit kita ki nong itu lupa ki bon pelat ki nong itu lupa. Ha ne ka perthei ki la ban dei ki nong ikai mo ki bakrao ru jong ne ka perthei. Henrei balei pat banginget ya ki jikai ke jong U Jisu. Balei bangim pediang ki jikai jong ki wei. Kam tam aga ba dei ba kata ka jim ka baganja mensim balengi pediang ki jikai ke jong U Jisu balengi pediang ya ke jing thu lupa ka jong U Jisu ka dau ka long ka ka ba U Jisu kren ka ka ba U Jisu ya thu lupa ka jabit tik kumta tading ta ngi pediang ki jikai namar ba ke jing thu lupa jong U ki long bet sbiak ki jing thu lupa jong U kim bakla ki jing thu lupa jong U Kim long kumba usyukran bakam ja ka jalu tik tading ta ka tin ka jong Balei ki thu yangi ru ha ka ni ka benta na ka nong ka ba khat riu ka ba U Jisu ka ni ka khat ka ba arfuai ter ka ong na do ka tau Jisu la sedang pen i ki senran jong U ba ka dei u ban lek no sha Jerusalem ban sha ru shibon gi ki na ki temen basan ba na girang ba leng do ba na ki nong tho di ba on pen yap ru ya u ba on pen mi pat ya u ha ka ba lai sngi Tiabo Petros ulayas imkerpang ya u lasdang man snengi u daong tu isnai la di go try kata kanom long na me Habu la pai ti ulang ho Petros kilet no sadin jonga me soitan melong mau jintut yanga na ba mnyau ki jong Balei hinrei ki jong ki brio ni yang ni bagi ngi pediang U Jisu umdei namar ba ukam ya di ba udei u no hikai le ni bangin chu pediang kita ki jing hikai Mdei bang shu pediang ru kita ki jing thu lupa andre kham tam Bau Jisu kam ya le bau deu bara bau kam mdei tang bu shu kam andre ya kata ka ba u kam u depan paru bau long si sha kom ta ta Jisu kam ya le ong along mangau khu bon her na beneng unu ba mi ngau nom thangan shu u bangai hangau nom sliang shu U Jisu ong along manga ka jing shai jong ka perthei U Jisu ong along manga utau jing khang U Jisu ong along manga kata kalenti ka jing sisa ka jing imde wong along manga kata ka jing mi pat bat ka jing imde
Wong ngalong mengaru unong ap lang berat ubah. Wong ngalong mengaru utaken uding sowan ubah shisha. Ba udah keren, ba udah claims, ba kini ki claims ki jung kini ki jingkam ki jung ba ulong shisha. Ndai tang ba usukam ndai udairu ubah le kum taken. But ukam baru ya thuk lupa kum mangala pule mentan ulai thuk lupa ro ki senran ke jung ba udah ben lek no si Jerusalem ban sya shibun ki temen mesan ni kirang balang do bagi nang thok dia ba on penyap ru ya bar ba on pen mi pat euro ka singi ka bala ya thuk lupa syapang ka jingyap ba ka jingtep ke jung ya thuk lupa syapang kata ka ban saja mano bala ban ya thuk lupa thik kum ba U Jisu ya thuk lupa mano bala ban kam ya kata kum ba kam U Jisu tali na kwa banong ifi ni ka singi balai ngeit U Jisu ba de nong penem namar ya ke bu kam ule kum ta ke bu ya thuk lupa ka jathik kum ta dong ishim khia ke ji kai ke jung Jisu dai tang namar bu de nong kai ba kraw hendai udai unong ikai uba ai si sai ngi kan ke tien ba ngi pediang ni ke tien ndai wis pediang tung tuk tak ne nang tangi pediang lut ya ka ya kai u trau ikai ya kai u trau kren ngi pediang lut ya ka namar ba ude unong penem uba kren ya kata tadi ta ka ba ngi ke ngi ba ngi pediang U Jisu mar ke Bu Jisu kren ule isya kum ta bat si sya ule ci Jerusalem la kami u da kita men basan da kita gerang ba leng do la pen stam yu saus ngi la pen stam yu berkum ta ken la sanar pna U Jisu yap ka ding pna ka ba sngo bang ka ba sngo thiang ka ba sngo ka dor ka ta ka long bo mi pat ha ka sngi ka balai kom bo kren ka jabit thik kum ta mdan unu no breu bala ban thu lupa ya ka ta ka jing yap ba ka jing mi pat ka jo dei tang U Jisu ba dei ta ka ba dong ifi ka ni ka sngi bala da ngi pediang U Jisu Kristus ka daw ong along manga ka jing mi pat ba ka jing em ha ba ngi pediang yu ni bala mi pat kom ta ngi rongin mi pat ka na ka jing tap bangin lang bat upat syabam jikot tadi ta kan ni kesengi bala nginget U Jisu kadi na kani ka daw kan bagum ta kerpat e firu ndai ta bangi nginget ngi kerpat e firu fin nget lang namar la fifim nget yo fi suget no e kata ge ke bam dan Nongkhryiem ya kata ge ke Shillong tang ki purskam na ita ge ke badi ta ki kai briam yo fi jalenti yo fi do te ya kata ka jingem bam jikot tadi ta beleng ya lap ado kan ni namar ngim kwa ba pindo ya kan ni ngim kuah ba fin mes kat ia kani ka jing ai ka ba kraw ka jong trai namar ba la da fi mes fila mes fin ba be bom jikot tat hadu jok ha ka jing pen rem namar ngira dep don lupa ha ka jing pen U Jisu wan ban ai ngi ka jing em ban sai ngi na ka jing pen rem bala ngira pediang si sai trai ngira laj na ka jing pen rem ngira laj na ka du jok ding pada ngi ta ngi pediang yo ngi pediang bang shulat ngi shu em ai mar Jisu de nong pen em jang perthai ngine dwai kan ka ski menta wat ai ba ni ka khubor kan shukut no kom to ni kan Shillong len ai kom ta ai to ai ba fin pediang U Jisu mar ngin kwa ba ko ka men sim kan jot no mar blame kwa ba ko ka men sim kan jot no ta da ula sei ni ka shikri jo ka Potternet ba ki wei ki shikri ki jong trai ben pen sngo ba ai pen sngo ya ni ka khubor jong ka jing pen em ka balong leng ba U Jisu Christ ta ding ta fio sngo wan ai ba kan shurung ka skor jo pi kan mi no ai ba kan rung ska do not ka jong fi kan yo jaka ni ka ktien ya ka fin yo U Jisu ha ka do no jifi pediang U Jisu ngi dwai ni ka por mta resi pim pat chu pediang U Jisu meno pediang no kat ba ka por ka dang dan utra dang pendiri ka jingwan ka udang pentut haduk menta ka daw ka long let's say dei mapina kwa fi fin jat no ta ka daw pediang no kat ba ka por ka dang dan ong bat ngai ni jing dwai ong tra Jisu ngapla bangalong unong pop ngadon kam ye me unong pen em ha ni ka sngi ko tra nga pediang ye me ko mu try ko mu nong pen em ko marmet jonga ma piki pop jonga try ka snam jeme ka sat yanga me pen khot yanga ngalong jing thau ba thamai dom ta ka singi gan bot eme try bat si shanga la nget hame ta ka do anut baro ha ka teng U Jisu amen try ger khu ifi inya dwai ni ka por mentaru nget bu try hi usungu komen gan ka singi na marafi dwai ni jing dwai ba ha fi pediang U Jisu ki angel benang gisat kemen bala tho iga kerteng ga jong fi la register fi ga ni gisgi kum uta unok sang sinong jong benang ngi dwai try nga ango e me go pa gi men sim gi ba kodor gi ba pediang ga ni gisgi ya me go try don preng juki gi ya sakma don preng juki go try ki la shunget ya ga ni ka tai shunget ya ga puruskam gi khana jongdo ke ba Shillong tang ki khana go tra henre ha ga ni ga sngi go na ki ni khon ki jong mi ki pediang ya ka ktien ka ba em ka shisha ga jom ka ktien ka ba yaine ka ktien ka ba long bom jukut ka ktien ka bam jukala ka ktien ka ba don bor ka ktien ka ba em ga jong me par ba ki pediang ya me tra ki pediang ya ga jing em
Pengasngungu try oi ngai ngu try mala thoi ke kerteng ke jongki haga kitab jongke jing em mala do mda ke sngi kilong kinong shong jaga beneng mangada duai api ba finang ya ra ka bor ke jong men sim finang ya da ka bor ke jong Balei da ka bor ke bana beneng ke duai ke khu api hallelujah fin karoi fin man ba fin sai so haga jing alin tige jong fin do mda ke sngi baru try kerteng jong jisu ngadwai amen but amen try ke khu api ngin second do biang la shai ke sngi haga wai pat ke episode jong ke Potternet Balei jing so lo kat ba fi amen